Aku play pi baro session ki paralog ba yi bat ki ba yi yo try ban sngo kwa ban snap ya ga ban yo diang ya ga jingker ku na ga ktien ga jong play ngai ku play pi baro ha ke kerteng ga bathyang tam ga jong try jong yi Jesus Christ I will play the ker ku fi I will play the teng shine ga jong ga khmat api I will nyo ban ker ku ga kti ga pin try I will pin long ga ba ker ku no da Jesus Christ will try kubor ka ni kapor kalong ka balengkot bat kita kalong ha ka ktin ka jonglei ka kitab jing pen pau kalong ka balai ka de khot ka khat ka basau ka basan ktin ki ba ong kum ni rei padon khindiat ki kerteng what hasades ki bom shom la pen bit tinget yalade ha ki jain kup ki jongki ya kita wong ngan ai haki ba kin yo i ka ban yai lam bat nga namar kalong ka badai ken Oga kitikot ka basan ka ong how ta uba job how ta kenyan penkop tiki chain kop ki bali kom ta bat ngan nom ken tak no lani ngan nom pendam no talele ka kreteng ka jongu na ka kitab cham ka jing em bat ngan plaru yu hakamat jo kpa jengau ba hapeneng bara kamat ki angel ki jongu jaru ta uba don ki skor tu un sha skor ban yo sngo ya kai ka mun se mo kran ha ki balang shisha ka ni ka ktien ka bo angel utrai wan ya ka ban kran hau yohanes man bo don ka dawla ng Patmos man bala sha pen rengkang par ya u yohanes sanran jo utrai jisu dau pat sharom of gerteng u emperor Domitian ha ka snam khandai san khandai fun reu hadien u crest la pen rengkang par sha ka we ka dawla ng ka bakat Patmos kani ka dawla nang gadon ka rigris bat udan ye ka ban sha shitom ban sha pen shitom ben da ka ba sha pen rengkang par uladon na pedang jing sudu mensim uladon na pedang jing do jing kermen uladon na pedang jing nok mensim uladon na pedang jing ktang ye kendo shu ki bahai ngasam ye kendo shu ki lok ki jor ye kendo shu ki kor ki jat ye kendo shu khamtam ya kitu ki ba ngai hautrai ya ka ba kila priang da ke jing yalap da ke jing pla ke jong ke sanran but kam dam ke jong yohanes nagani ga da udan ha pedeng ka ta ka jing snu no men sim ka jing du jing kermen ka bat ke jing ktang men sim unang perkhat ba mentang am la shu ya ka ban ye kendu ya ka ban yo i pat ye ki sa se ka bo dang don ha pedeng ke jing susi ke jing ktang men sim u jisu wan pau ya ka ban ye sham pat u log ba ye la pidon ka nugu ka jing thang man si ma ka jing em pidon ka jing do jing kermen pidon ka jing pai do no pidon ka jing susi thang ka jing kuslai pidon ka nugu ka jing ya khlat ka jing ja ka susi ka jing do no ki ba hinga sam ka jing ya khlat no ka ba shipor la se padeng ka yinga sam ulok ka lok la ni ki khon ki kimi ki pa la ni nakano go ga dau pi do no ka kam pi yo ki jing pang la ni pi yo ka nugu ka jing ja kam tam la da pila shakri utrai bat pi I komba kadon ke jingdu ka khrau ha ka da jing em ha ka jing ya dai jong phi baru blai khan ma yu ni ka we yo anis udan ha ka ba kum ka da ka por hanreu jesu wan ban pau kendet wang ala yo sngo ya ka da sur ka ba sawa na din jong akum ka turoi pa ha ba nga phai ban pet ya ka ktien bala sawa kum ka ki jing sawa ki ki ba shibun na din ngala yo I panban ya ka jing pau da ki nyau teli ki ding pen yang sharak kser bat hapdeng I ko bu khono breu bat ka jing teng shine ka jong uta khono breu blong jisu wang ba new kli jong u long kum u new langbrat ba ka jing phanai kum kata ka yor bat ke khmat ka ba jing teng shine kum ha ka bor ba ka sni ka teng shine ka bor jong ka tiu la kalan sebak bat ulayo sngoiro I ka sur bu jisu wan ban kta yu ban worship ting along mga uban ningkong ba khadu ngalong mga uba im mara kami ngala jelong ba ya mrenge im ki bam chikot ti adin gani pat wong tu tho sha ka balang sekiti ki nyau tuli ki balang bat ka ni kini ki balang sadist ka don hapo hagari turkey menta ka don shabang sep ngi jang ri turkey but hangi kidon ki ken hun banget ki jong blai ya ki bala priang le ba ki jingelap jang ki sanran utrai but hakani ka por pa Yohanes Yesham baru Jisu hakani ka dolenong but daw angel utrai uba Jisu la IT ban kren hu Yohanes ulai ka khubor baru wong nga itu
ya gi jingle gi jongpa ba phadon ka kerteng ba phaim hanrei phalong ka bayap sngap kata ka khubor hakini ka balang sadis phadon ya kata ka kerteng ba phaim hanrei phalong ka bayap ublai uitu igi jingle jingi breu ka badon hasadis ublai uitu igi kristan ki badon hasadis baki em satang ka kerteng ki em satang ka kerteng ka dang em bagi degi kristan ki degi kam bagi degi nongbut ki chong Jesus Christ bo trai hanrei ublai wong lengbau du angel hau yonis ba phalong ka bayap phaim tang ka kerteng hanrei ka mesim ka layap ka jingi dei ka layap kata ka jing shakri ka jongki ha ka mansim ba ka ba shisha kam don shu ublai yo ilut na du shadow padu pa do angel ban kren leng bau yones ban tho e ge city ban pa se ni ka balang hanrei ka sautan na kalong ba hanrei don kandiat ke ki kerteng what hazardous ki bam shom la pen bet tinget yeladi bat ki jan kup ki jongki bat ke ai ki jong ka ni ka prathai bad wong ha ki tangan ai bakin yo ban yai lam wat nga lok ba yi hakani ka padang menriu ka bangabat pingi em dang don kendiat habo bleu bishar hakani ka padang menriu hakani ka relum kasi jancha jongi ki don bon ki krista hmrei ki em satang ki kerteng hmrei ka mensim ka yap no ila terkhong no kani ka relum kasi jancha jongi bon ba ki kristan ki em sang ki kerteng ki la yap no hakani jinglong mensim namar kita ubleu khot ban gentu ban kersiu ban pensngau yaki ban longkum ka daga balang asardis ban keren ya ka ban pai biang iki shu nrei wat apadang ka ni ka jingya lenti ha ka ni ka jinglong jing em ha ka ni ka padang menriu ka ni ka ri ka jungi dang don kendia ki kerteng ong try ki bom sham la pen bet tinget ki jain kup jongki jisu ngan ai ki ka jain kup ka bali ngan pen kup yaki daga jain kup ka bali komta ka jain kup ka bali ka bot ka jain kup ka hok ka jain kup ka jing shisha u jisu yo i ka kom ki ka ben sim fidan na kanu lenti fidan na kanu jingya lenti na maru try pisha shitom ken mau jesu yo i ba jan kop ka bali ka don un pen kop ye fi un plan da pila lek no nang ni wat apom nyimpat lek ru pla beneng badu khpa u pla le mergi angel jong u hallelujah ni don ka nong ka krau ba shakri u try u blai no kirkhu ye fi lang ba ga khubor u blai na teng shine la ga jong ka khmat jong u pi u blai da la isun ai ye pi u blai da sai no ye fi naganu ka jing thang ka jing susi ka jing du jing kramen kami shonu jisu bakra oh ngala jelong ba yap ringa em ski bam jigut what ship ti ngong ngalong lembat fi la ka sngi ublain gur khu fi leng bai ni khobar leng kot ngin se shampat sngi bala shai nagam ta ka burong ka ju amen